Kakasi Students Union West Khasiels District Unit haringkat ke Pyntrei lang bad ke KSU Ramrai Circle haka khatnri tri unai tung arja arpusau haka jingalam jong samla wan bhakupar el nonglan Organizing Secretary ke KSU West Khasiels District Unit baru samla penbiang bor basayomot Vice President ke KSU Ramrai Circle kilalet ban Pyntrei ki bar Jylla ki ba wan bala klam da biang ka work permit ki ba Pyntrei ke Surok Nongstoin Ramrai bad Kyrshai kabala Pyntrei da ka company Spica hapo ke NHIDCL. Kita kinong alam kili tu bahagian ni jinglet kendra ka seng kala yo ban bat hadu arpun ringot ki bar Jylla ki ba pen Kenya ki kendon ke Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment and Conditions of Service Act kat kendai spa anyo kendai. Na kita ki arpun ringot ka seng kala yo bat ru ko ban ringot ki mender ki bam pat la ban pen shisha ba ki dei kinong India. Na kaliang ka seng kal ai ru ka jing maham ki kontraktor boro hakathan bagi dei ban pen biang ya ka work permit ha ki wan ra nong Pyntrei bar Jylla bala dak dang yai bun ken ka seng kam man se ban shim da ki wei pat ki sin jam ka KSU Ramrai Circle nilai wan hang ni site jong ka Pyntrei ya ka Surok Nongstoin Ramrai Kyrshai ban check biang ki kot kisla ka bai dei bat ki nong Pyntrei jong ka ni ka company te hadin ba ka seng kala check ikikot kislah jong kanega company Spica nilala bahadu akun riu ngut ki Pyntrei bar Jylla bawan Pyntrei kanega company kimson ladon kot kislah ki babiang kamtam ya ka work permit ke idonru katuk ani ki bar Jylla ki ba wan Pyntrei kanega company ki bam syam lala tang ban pensisa yala di bakidai kita ki nong India kumta nakaliang jong kaseng ni hap siam ya kasenjam ban be no eki nakani ka Jylla jungi nda kira biang ikot kisla ki ba biang kila ban wan Pyntrei biang te nakaliang kaseng ka kumba long kaseng hi bro kawei apo Jylla ka jungi ni ban biang sesien ba ni dawa ya ka LP ba ban Pyntrei kam no udwat ya ka MRSA. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya